Ka surok National Highway hakitain Narpuh East Hill District kamtam hakitain lomshnong hajan jong ka brichenon ka balatwa men hakini kisngi na ka daw jong ka jinglang shop ka mentah ki kali he bat ki kali rit ki leya shilyang na ka ni ka surok ha ka jingjurim lalap baha ka jingshisha ka ni ka benta jong ka surok kadang bu jingma ya ki nonglek nongwan kamtam ki kali ki bakit jingkin nakaliang jong ki borpulit ki lashim kia ban penya ye ki kali hakani ke benta jong ka surong kumjo ru ki nong tre jong ka National Highway Authority of India kilas dang ban pentrei bat shina ya ka ni ka surong tang ban yo ya ki kali ki bahir bat ki bakiu ki don ru ki jaka ha ka surok National Highway ki ba ompat la ban pen khoi lut ye ka kendau ka baham bat da kimi lenti bagi nong tre jong ka NHAI kin chim kia ban pen khoi ya ka ni ka kendau ka bahap apo ka surok National Highway in Riu kumban chupen kumnau u district magistrate jongka East Hills menhaka khat nyo trik menta ubnai ulapan mi ya ka hukum bala penjari de ka kendon anchis pa asau pusau CRPC haka surok National Highway in Riu ha East Hill district ka bala hukum baki kali he bat ki kali ki bakit khia palat ya ka laiton kimla banyai nakani ka surok na lumshnong ka badan hajan jong ka tollgate plaza ka bahajan ka lat brichernot kum ka hukum lasha tangi ki kalirin bat ye ke bakit duna ya ka laiton ke jingkhia banyai lengba kani ka surok na lumshnong lama ham baki kali he kimdei satya banyai nakani ka surok bat lada don kinu ki kam bakirke ne ban penpoi ye ki mar ke badon kam kirke labatha bakin wat lat no da ka wei ka lenti lani kila ban shupha kit kilyang no da ki wei pat ki kali namar ye ki kali he omsha ashu banyai tat hadu banda deblut ke jingma ramot ni shna ya ke surong katkum ka hukum loong ru ba ka jinglong jingman jong ke surok halum shnong bat ha kiwe ki binta ki dangdon hapdeng ke jingma na ka binta ki nongle nongwan na ka liang ki bosin sha district jong ke East Hills ki lapen kin mau ru ya gitu ki biya lingba da ki kalirin ba ki di banlong ki ba atkar bat ya pikir ba habak ya lingba ha ka ni ke surok National Highway in Riu